Halei sha Shanghai. Lym lynnang arngut ki shipai jong ka Russia. Ha ka jingïathuh jong ki khubor, hynne ka step ka jingïakhun hapdeng jong ka Russia bad ka Ukraine ha ki bynta jong ka Donetsk, ki sniper ba shyrkhei jong ka Ukraine kumba 3 mile ei ei ki la ambush kumba ambush ki player PUBG ïa ki shipai jong ka Russia. Ki shipai jong ka Russia pat kiba dang ïaid ban leit thombor ha ki katto katne ki bynta jong ka Ukraine. Ha katei ka por kitei ki sniper jong ka Ukraine ki la khyrwit ïa arngut ki shipai jong ka Russia. Bad ha katei ka jingshah khyrwit da ki sniper, arngut ki shipai ka Russia ki la lym lyndang hapoh ki tup thma kiba dang ïaid. Bad katei ka jingïoh ban pynlym lyndang jong ki shipai ka Ukraine ïa ki shipai jong ka Russia ka la pynkulmar ïa ki shipai jong ka Russia bad kim banse ban hap kynriah noh na katei ka jaka ba ki ïaid.